Nga ai nguh ka burom tang sha U Blei. Ki paralok kiba ïeit, ngan sdang ïa ka jingkren ka jong nga da kaba buh ïa ka jingkylli. Kumba don kiba kylli, balei ba ka Voice of the People Party ka mih? Balei ba ka VPP ka mih? Ban ïa pynleh kata ka sur ka jong u paidbah haba pynkylla sha ka Khasi ba ka mih madan. Bad nga ong ïa phi, hapoh ka jingïalam ka jong i Bah Ardent, i ba la ïalum ïa ki katto katne ki paralok ka jong ngi, ngi don ban khyndiat ngut. Bad kum u rangbah uba don ka jingsngewkhia na ka bynta ka ri bad na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta ka lawei jong ki khun ki ksiew ka jong ngi, u briew bym shym la shongthait naduh u snem 2010, por ba sdang ïa kata ka clean politics campaign, ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Namar kum u briew uba la lam hapoh ka jylli jong ka politics, nga ngeit sngewthuh bha ba ki ïohi ïa ki dap ki shin kiba ïa ka dur ka dar naduh u snem 2010. Hadien ba i la long kum u MLA 2008, i la long kum u MLA ba nyngkong, ka sien kaba nyngkong, i la ïohi lehse ïa ki dap ki shin jong ka jinglong jingman jong ka synshar khadar. Bad nga buh ïa ka jingkylli, ka synshar khadar. Ka synshar khadar, ki paralok, ka dei kaei kaei kaba buh rit buh ryntih ïa U Blei. Ka dei kaba U Blei la sngewthuh. Ka synshar khadar ka dei kata kaba U Blei naduh ka por hadien ba la dep ban pynlong ïa kiei kiei baroh, ki la dep bniang sha jrong khyndew shapoh bad baroh ki don ha ki. Ngi kynmaw ba U Blei u la thaw ïa u briew bad u la buh ïa u briew ba nyngkong ïa ka ban peit, ban khmih, ban synshar halor ki jingpynlong ki jong U Blei baroh. Ban ïa sngewthuh namar kata ka daw ba ban synshar, ban peit, ban khmih ka dei kaba la buh rit buh ryntih da U Blei ha u briew. Ban peit, ban khmih ïa kiei kiei baroh. Bad dei halor jong kata ruh kaba u Syiem David u ong ba u briew u la aïu ba me kynmaw ïa u, bad u khun u briew ba me wan khmih ïa u. Naba me la pynlong ïa u tang khyndiat kham poh ban ïa U Blei. Bad ngi sngewthuh namar kata ka daw ba u briew, u Syiem David u sngewthuh ïa ka dor jong ka longbriew manbriew. Bad u sngewthuh ïa ka kamram ka jong u briew ïa ka ban peit ban khmih, ym tang ïa ki para briew, hynrei ïa kiwei kiwei ki jingpynlong ki jong U Blei. Bad ha ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew Israel, ngi kynmaw ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka poi ka por ha kaba ki khun Israel ki la poi sha la jong ka ri, ki peit ïa kiwei ki hima, ïa kiwei ki ri. Ki ong ïa U Blei, kiwei ki ri ki don la jong u syiem. Ngi pat tang da ki nongbishar. Bad ki khun Israel ki ong, A Blei, ngi ruh ngi kwah noh da u syiem briew. Ngim hun tang da ki nongbishar. Bad U Blei u la jubab ïa ka jingkwah jong ki. Tang ba U Blei u leh kumno, khot ïa u prophet Samuel. Bad lem bad u prophet Samuel u khot bad u kren ban pynshlur ïa u syiem Saul ban long u syiem ba nyngkong jong ka hima Israel. Ban ïa sngewthuh namar kata ka daw ba ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ba ka kam synshar hi ka long ka kam kaba kyntang bad ka long ka kam kaba la saiñdur da U Blei na ka bynta ban peit ban khmih ïa ka bha ka miat, ïa ka roi ka par, ïa ka ban khmih ïa ka shongshuk shongshaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew. Baroh ka shong ha kita ki nongïalam. Lane baroh ka shong ha kita ki nongsynshar. Bad ka politics kaba ngi sngewthuh ruh kaei ka politics haba pyrshang ban buh ïa ka jingkylli kaei ka jingmut politics. Ka politics ka kren lane ka thew ïa ka synshar khadar. Te kumta kum kita kiba sdang ïa ka party, haba ngi ïashong ïa pyrkhat kaei ka politics. Namar la bun ha kine ki sngi ki por ki briew ki ong kumno ka politics. O, ki ong ka politics kaba jakhlia. Ki la ñiah ki briew ban sngap, ki la thait ban sngap ïa ka politics. Bad ka kynmaw shuwa ba ngin pat mih madan ma ngi ka Voice of the People Party, tang shong ba nang ban ka jingïalam jong ka kam jong ki, party, ka lane ka jingïalang jong mo ka kam politics. Ki briew ki phai pyrlam, ki ong ïalam ïa, ïa jrop, kajuh shi kajuh, bad juh shi juh. Hynrei ngi sngew ban ai nguh ïa U Blei ba por ba ngi sdang ïa ka party, ngi sngewthuh biang biang kaei ka politics. Ngi sngewthuh ba ka politics ka dei ka kam kaba kyntang.